ko hanmen ko para menit kabang gadang penkre na kabanta kane kasngi khamtame gadang pule ya kane ke gospel kaba ngi pule menten hangni kapan kan mau yanga kadai keju ke gospel kaba ngala pule suppose na menchwa hakapor ba pan kentang yanga nam sim jitsu da kawe ke gospel hadin ka mas banengkong junga namar ba kadai kane keju ketik ka gospel kebawan hakato kesngi ba ngapule ya kamas banengkong de kamas aingu junga den mata kedau yole se de kiju ki pon lai teli ki pon ki ba nga la kren hakato kesngi kaba ngai thu khana nengkong na sabe kumuleng do namar ngitip hakasngi pen kentang mo ngim yolat ban kren ban itu khana hanre tang hakamas banengkong kamas aingu ngi yolat ban yatu khana yole se de lai teli ki pon ki ba ngadang ken mau malu mala ki ba ngakren hakato kesngi ngakwa ban pasat hapi hakane kesngi rukum jo nengkong na sabe ngasngo ban penpau kajeng yoro yoblei na kabanta kane kajeng khot kabaul ayanga berkum ju yang iwe peiwe kajeng khot kadai kata kabor kabamayan kajengu kabamanga manga mapi ngimla basngutu kabamanga mapi ngimla ban muidur yalade ngamla ban muidur bangalong uleng do menta ngayang akhmat jungpi ngayalat ban tre ringkat bat pi kinong mau khlam ngamudur hanre kadai kabor bamayan kajengu kabaula khot yanga bangala ban poi hagi jaka baper ban syakri yu den mata kadau habang ape yala ka chong ka jengem ngajit ya kamoto jenga lane ktin im sngi jenga kaba naga gospel jong Lukas kalonong kaba iwe ka line kaba nyopusan hoit kane ka line kaba naga gospel jong Lukas iwe nyopusan kalong kaba jrong hanre ngapelengkot yaka kumni kabong kumni kakum ka gospel da gajing rublei bad gajing lohok hakmat jungu baro silenter jing im junga da gajing rublei bad jing lehok hakmat jungu baro silenter jing im junga kine kide ki line ki ba naka gospel jung Lukas iwe nyopusan hanre ngapelengkot no yakato da kabong kumni syakri yotrai da gajing ej bad kahok kine kide kiktin im sngi kabangajit suppose na menswa ko hagas haba lapan kentang yang kum uleng do soblei ko hanmen ko para kat kum ke gospel ka bagi sneu menta commission ka jung utrai habawan sakane ke perthei kane ka ba ni lapule na gospel hakalan ka ba khaddo ngamsem lawan ban khot yaki bahok hanrei yaki bapop kadai commission ka jung utrai habawan sakane ke perthei ngamsem lawan ban khot ya ki bahok hanrei na kabanta ki bapop kajingwan jung utrai hagan ke perthei kadai na kabanta jonga bajung phi ki bapop kumjuro kajing khot ka jung utrai yangi ki lingdo kajing khot ka jung utrai ya ki runiam ki brother ki sister kajing khot ka jung utrai ya ki reng ba balang lene ki nong trei balang baper dei na kabanta kane ka commission ka bau jisu lawan ban pendap ban penurlong lane ban penjeliu ya kane kajingwan jung u jisu sakane perthei ya kane commission ka jung ka bang kumni ngam sem lawan ban khot ya ki bahok hanrei ya ki bapop kane kadai commission ka jungi iwe paiwe kum ki kristan om dei tang jungi ki lingdo hanrei jongi baro ki khun kristan kane kadai commission ka bamanga mapi ngi haban sim ha ka jung em jungi baman lakasngi dei mata kadaw habangi sim ya kane commission ko jong utrai ngi dan kam ban le lane basnuthu ya kilai teli kiba ngakwa ban ya phlu jingmut bat phi ha kane ka khlemat ningkong ne sabe kumba ni ong haktin pareng perfection is not requirement to follow the Lord kata ka jinglong bajanai kata ka jinglong mapura kamdei kata ka jingdawa ka jong utrai bangin long kita kinong bud jongu hanrei utip uyoi ya kajing bom janai junga bajung pi uyoi badutip ya kata kajing duna kajunga kajung pi kajing telat kajunga kajung pi hanrei u khot yangi hanrei u jid yangi ban pendep ya kene commission kajung u lane ban yai peteng ya kata ka kam yalap kajung u ban khot kham tame ya ki bapop ban wan phai shu
den mata kedau habau la khot yang ni habau la jit yang ni na kane ke jing telat rengkat bat kane ke jing telat bru jenga ba jung pi ni haban nang yai im ka jing em jungi sha ka jing em ka babha strive for a sanctification and perfection ni haban yai ne ban yai im ha kata ka jing em khut ka junga ba jung pi ngi nang hab susu ban yai persang ban nang pen khut ban nang panjanai yalade haga jing duna ga jungi haga jing telot ga jungi ngi haban em ga jing em ga babha ga junga ga jung pi ngi haban nang yai le persha ya ga ga jing snu bangin yo ya kata ga jing pen khut na kata ga jing duna jungi bangin la ban le ya ka mon ga jung blai haga jing em kham ta me ban ya lam ya ki wei leng ba kata ga jing em khut ka jing em soti ka bamanga ma phi ngi em kan mau ning kong na sha be utrai khot namar ba pilong ubriu bajanai utrai khot namar ba pilong ubriu bapura ne ubriu ba dab biang henry uyo i ga jing duna ga jing telot ga jungi u khot yangi banlong kisenran banlong kinong bot henry ngi hab banang yai em ga jing em jungi sha kata ga jing khot ga jing soti ga jing loloi bad rengkat kana ga jing khot ban leng ba kana ga jing khot ga jing em soti jing em ba bha jungi nginang kring ya ki wei kham ta me ya ki to gi bala jano ya ki to gi nong pop pan wan phai sau trai kanai ka dei ka bading kong ka ba ngi haban snu thu ya ka jing khot ka jung trai ha ka jing em ka jungi ka ba ar kan mau kumba uneu levi haba ula snap ya ka jing khot ka jung trai u bud ya trai u ai ka jing khawai ha ka jing em ha po ka ying ka sem jung u na ka ban to trai bat ki sanran ki jung u ki nong bud ki jung u bat ngi i don ki kan hun ki badai ki farisi bat ki start ain ki wan ban persha ya ga jingle ga jong uneu lebi ha ga jingim ga junga ga jung phiru habangi bot ya ga jingle jong trai habangi em ya ga jingim ga jungi kat kum kata ga jing khot ga jong trai kan mau don ki beru ga persha man kapor don ki beru ki ba pe su ye phi man kapor don ki beru ki ba penrem ye phi man kapor don ki beru ki bansa persang ye phi ban pen telot na pen julor ya ka e ka ba phile kham tame habaki yo i ba phile ka ba bha henry ka jing khot ka jung trai bar ka jing le jong neu lebi ha ka gospel ba man ta ka sngi ngim dei ban perwa ki wei yo la se ki persang ban penjot ya ka kerteng ni jung phi ha ba phile bha wala da phimle ka basnu kinsa kren keleng nak banta ha ka jing nak banta jung phi shapang ka jing sneu henry kan mau ko hanmen ko para ka jing khot ka jung trai yangi ban le ka babha wala da ki wei ki penram ye pi wala da ki wei ki pesu ye pi wala da ki wei ki mnyeu ko de ka ta jing le bha jung aba jung pi henry manga ban ma phi pan ni nang ha ban sakriyo trai da ka ta jing i bat ko hok ngim dei ban perwa ngim dei ban ting ya ka ta jing penram jung ki wei ya ka ta jing pesu jung ki wei henry ni nang ha ban yai le ya ka e ka babha ya ka e ka ba trai la khot yangi ban le ban em ka jing em ka babha ban sakriyo trai da ka ta jing e bat ka hok ha ka jing em jungi ban khot ya ki wei shao ka ba lai pat ka ba aku aban pasha de phi ha ka ne ka klimat ka dei ka ne kan mau uneu lebi unong krong khajna unong krong khajna ukloi ban du yala ka jong ka kam ban yo yaw trai ukloi ban i yala ka jong ka kam jong u ban lum khajna ne ban yo ka paisa ka tangka tang ban bud yaw trai tang ban yo yaw trai ha ka jing im ka junga ka jung phiru kum ju ngi dei ban le ya ka ne ngim ngi dei ban kloi ban du no yala ka jong ka jing im kham ta me om dei ka jing im ka ne ka bang im man ta han rei ka dei ka jing im ba pop ka dei ka jing im ba sniu ka dei ka jing im ba tlot ka dei ka jing im ba duna jungi ban yo yaw trai he lost his job but found Christ hakin parengi ong mo kumju ha ka jing im ka junga ka jung pila dangi kwa ban yo yaw trai ha ka jing im ka jungi ngi dei ban long kita ki ba kloi ban i ya ka ne ka prathei ngi dei ban kloi ban i ya ka jing subha jong ka prathei ngi dei ban kloi ban i ya kita ka jing auria la ne ka jing sneu la ne ke e ka bangadon ha ka jing im ko hanmen ko para ki ne ki dei ki laitali ki mat poson ki ba ngakwa ban ai phi ha ka ne ka sngi dan mata kedau menta jar halaga jong ka denut halaga jong ka bensim ngin duai halade ngin pet ngin poson halade utrai la khot yangi
nak banta ban yai piteng ya mission ke jung u kham ta me ban khot ya ki bru ki bapop ki bru ki balajano shao u khot ya ngi ha ke jing tolot ha ke jing duna ha ke jing bom biang jungi hanrei mangi pat ngi ha ban nang penpura lane ban pen biang yaladi da kata ka jing im khoj ka jing im soti ka junga ka jung phi nim de ban khuslai ha bangi le ki kam ba ha ke jing im habadan ki bru ki ba penrem habadan ki bru ki ba peitsu habadan ki bru ki ba kren khana lorni nak banta junga jung phi hanrei ngidang haban leb ha ka jung em ka jungi ngidei bilong banlong kita ki bru ba kloi ban du ya ke e ka bangi e ha ka jung em ya ke e ka ba ngisu tanan ha ka jung em ban yo yo trai ha ka jung em ka junga ka jung phi en yo yo Jesus Christ Amen.